P Baro Eplang Subhai P Shekani Katuk Kubo Mantaga Janmiat Shwabing Sedang Tu ini Pai Shwa Shikimat Bakong San. Kiu ka jingkot na ka jingpang COVID ka kendai kari Shaka kendai pu art point not kendai na Shispa. Penmi hukum ke Deputy Commissioner ke East Khasi District namar ka jingpelong ia ka Dorbar Sunrai jong ka yung Dorbar Tauan. Pendamno kesoka Meghalaya ya kesos sekolah Memorandum of Agreement bat ke SW Energy Limited halor ka jingpentrei ya ka Andrukesan Megawatt Rangmau Hydel Power Project. Bat kesoka Meghalaya ringkat bat ke jingtrei lang bat kesoka Israel kan seng ya Artillery Centers of Excellence ban ketiau ya ka Riang. Kikubo ki banyak. Ke India kelala benjam saya uwei umau jam hak jing kun persya ika kelam COVID kat kendai hak bapalat nyau pun riu lak ngut kibriu kilayo ya ka jingkot. Ka jingkot hak ri kala kot sya ka kendai puar point not kendai na ka shispa. Ka jingdon jong ki badang don ya ka jingpang hak ri ka long sanlak lai pulai hajar nyau spa prapu nyau ngut ka balong tang riu point sau ar na ka shispa na ka jing test beladap le. Ketenak ka kot ka khia ka yatu ba ka jingpen baha ya ka rekom sumar hak ri. Kajing pentrai kam mega center standard treatment protocol daki jela bat ke union territory bat kajing IT lut jong ki doctor ki nong sumar bat ki nong ekon bah khmat kalalam sya kajing kieu jong kajing kot na kajing pang hakari adu menta ki don kendai hajar nyau spa sap huai ngut ki bayo kajing pang covid ka kendai Meghalaya na kini pra hajar riu spa pra phongut ki lakot kendai spa nyau huai ngut ki dang don ya kajing pang bat kendai phongut ki laklat no. Hakawai pat kaliang District Magistrate ke West Janti Hills haka hukum bala penmi mentagasngi laweng no ya kadong lat thalabo kamu salingkhat Caroline Colony bat lom pariat jawai na ka jingsha penhap haka containment zone. Kasoka Meghalaya negasngi galaweng no ya ka jingisoi kular Memorandum of Agreement bat ka SW Energy Limited ban pentrei ya ka Andrukesan Megawatt Rangmau Hydel Power Project. Usembut menturang ba iba prestun ting song ilal ong ba ladap pa ya ka jing ajing mud haus nam ahajar shipho hendai lalap ba omla ban pentrei kam ya ka nega project. Ula ong ru ba kasoka kan sakot tender biang namar ba kasokar ka kwa ban pentikna bagi project penmi boarding ka ba kongsan kin mi haga jela. Agajuk kapol ke kenhun menteri ke lapadiang ya ke bil ban syak ban seng ya ke Saint Saviour's University ha ke jela. Iba prestun ila ong ba ansara ya ke nie ke jing ai jing mud ha ke yeng darba tauan ban yo ya ke jing menjur. Kat kum iba prestun ila ya ke nie ke jing ai jing mud la yo jing menjur na ke Meghalaya Private University Regulatory Board. Ha ke bayadai bat ke nie ke kenhun menteri ke la rairu ban sedang ya ke Eastham ha ke jela. The company who already signed the MOU with the government of Meghalaya in the year 2010. Ultimately, they sent the proposal due to the unfeasibility of the proposed project development of Rangmau Hydel project signed in 2010. The company requested the government to cancel the MOU signed. Ka District Magistrate jong ka East Khasi District ikong isawanda lalu ila penmi ya ka hukum nen kesngi hapo ka kendon iwei saw CRPC na ka daw ka jing pelong ya ka Dorbar Sunrai jong ka yeng Dorbar Tauan ka ban sedang naduk ka santarik aduk ka khat atarik unai weng ahajar arpau hari lebong Shillong. Kani ka hukum ka khang persya ya ka jing lom bapalat ya ka sangut apo san spa meter bat ha ka jeli ka bashi spa meter. Bat bandra ya kitiar siat ni kitiar penmensau la ni kinu kitiar ki balak ban pendon kam kum kitiar penmensau ke balak ban wanra jima ya unu ubriu hendai la pelat pat ya kitnat pulit la ni shipai bat ki officer sokar ki bahap ban pendep ya ki kamram kani ke hukum kan trai kam hadu ban pentep pat da kumwei ka soka Meghalaya ringkat bat ka jinge trailang bat kari Israel hapo ka India Israel Agriculture Project
kan satau ya arteli ki jaka ha ka jela ban kentiu ya ka buj ke juk start bamenta ha ka rap keryang hadian bela pelong ia ka jinga keren bat kinomi khmat ke Israel hapo ka jinga lam unong ket tien siem ke Israel uron malka u menteri rang ba du u konrad sangma lo ong ba ya ka center beningkong on sa seng ha Shillong jongsha ha East Khasi na ka benta ki johor ki jab bat ka baar on sa seng ha dawangri ha ka East Garo Hills district na ka benta ki so jau u Dr. Ron Malka ula banjur ru bandon ap khunai tali ki Center of Excellence support ka project ha ka ribro ka wei ha ka ba ka Israel kan wanra ya ki tiar kitar ka buj ka juk start bamenta bat ka rep karyang da ka rukom rep bathamai bat ka rukom ring ka bajanai. We have put up our proposal to the Government of India, to MIDH, to put up 2 Center of Excellences in our state, along with the Israel government and the Government of India. One to be in Jongsha for Center of Excellence for vegetables. This will be in East Khasi Hills. And one in East Garo Hills in Dawagri for Center of Excellence for citrus fruit. This is at an advanced stage. We have been discussing with the Government of India and with the Government of Israel. When the state of Meghalaya is becoming part of the family of the states that are part of the Indo-Israeli Agriculture Project, which is a very successful project. We have now in this project 29 functioning centers of excellence all over India. In these centers, we bring our latest technologies, practices, advanced systems that we use for advanced agriculture and water management. Hakabia day bat ka jingja khnyu jumai ka bakha kha akini ki banai baladab umentri katnat revenue and disaster management ka jala iba kermen shala ila ong bangimla bankiar na ka jing penjulor ka bor maryang kum ujumai daga babenrap baga sorkar kan yale kat bala banyada ya ka jing em jong uwei pakawei ka nong shong shnong na kanu ka jing shakta ha ka bor maryang ha ka jala ya kanie unu menteri ulakren hadian bagathan kala yokmat ya shipotli ki jingja khnyu jumai hakini ki arpos ngi balala iba shala ila ongru bala da dodan kam on pelong ya ka jingelang jong barok ki he officer jong katnat jong u banyatai lor kanie la ban pen kan mau bagathan chatila mi ngi kari India bakenthop ru ya ka Meghalaya ki hap apo ka seismic zone ka basan ka bamut ba ka jingja khnyu jumai kan long ka baja kha kha. Whatever nature, it's very difficult to predict what will happen. We cannot say. So, but still, we are trying our very best, and we are trying to protect our, our people. If it is in our hand, we won't let anything happen to them. But still, that also they have to take care of themselves first. Meeting with officers we will have from time to time, but only for the earthquake. So for that, we will have a discussion. Based on that, let's see what is the outcome will come from that. Menteri rang ba ka jalau konrad sangma ne ka sngi la pli perdai ka jingile ka yasiat ka ba shipo meter hadam tring Shillong. Halo ka National Games ka ban sa pelong shen ha ka jala la khmi lenti ba ka ne ka jingile kai kan penmi khambon ki nong yasiat ki batibet banyakun ha ka ne ka lempung. Ka ne ka jingile kai ha ba hapo kut ka hap hapo ka Shooting Association jong ka Meghalaya ka jala ka la don buon ki nong ele kai ha ki jat jingile kai ba per ki bla kut jingmod ban yo khor ya ki takama na ka benta ka jala ha ka lempung National Games. Halo kini ki jing thmu ka so ka jala ru ka le kat bala ban ai ka jing kershan shakane ka association. MLA jong ka Nongston constituency iba Macmillan Bersat haringkat bat Assistant Executive Engineer jong ka Urban Affairs Department Nongston iba ar kurba ipa EPCM usiem ka hima Nongston bat kinong train na ka office jong usiem hima Nongston hinen ka skingi kilalet ban jurep ya ka yaw Nongston da ka jing thmu ban pen baha bat pen itanat ya ka yaw Nongston ka dai ka way na ka yaw ka barim tam bat ka bahe tam ha West Khasi Hills District
Abakran shikila patai kubor hadian jong ka jinglet jureb u MLA ke Nongstony ba Macmillan Bersat iliatu ba kumba nyau lan ye prabanai menshwa kila dapat pelong ya ka jinglet jureb ya ka yau Nongstony ban yo jingirap halo ka jing penbha ya ka ne ka yau namar kala idon kam palat ban penbha ula benrap ru baladap ban penyo ya ka skim ban penbha mat penyare ka yau na ka MLA skim jong u na ka benta ka jing bha jong baro lawan ban jureb ban pej jaga Nongstony dekat bat ki official juga oban department nang taban penpai di footpath pok ni yo kani pete nengkong ngas ko mana kulai ya ka oban department kaba nyu bunai prabanai mensuang lawan menjuret mentala sanction la de balot si kontraktor bat kapok ki sisi asni layu i ka kamat sedang loban petre anta ki penpai ki yo mentapan inya pitch wai ka jinglong jiman jong sin minang Shillong kajing shit kalong apusau point iway degree Celsius bat kajing kriat kalong katsau point kendai degree Celsius kajing skam gau hau kalong san pupranak shispa agapo men step bat sabu pranak shispa agapo janmit kasum beneng kendum lo Shillong baki jaka bamajan kala ro bandon kajing hap slap bamalumala ringkat kajing tiet upertan bat chwa ban penkut inya phai beng se sien chekini kimat bakong san kiu kajing koj na kajing pang covid ka kendai kari syaka kendai QR point not kendai na kashispa penmi hukum ke Deputy Commissioner ke East Khasi District namar kajing arsenbai jom yang doba kawan pendamno kesoka Meghalaya ya Solar Memorandum of Agreement bat ke SW Energy Limited lo kajing pentrei ya ka 40% megawatt rangmau hydel power project bat kesoka Meghalaya ringkat bat kajing trelang bat kesoka Israel kan streng ya atli ki centers of excellence man ketiu ya kerap kerja Teparlok katungi lapoi sebekut jong tuk kubor jingi mentaka janmiat hadu bangin disyamit pilasai kesengi haga juga po kbishibuni pibaro